Ningkong nakaliang usilong miel ukurwo ka atiar nyai kublei yewe pewei ki bapet yakni ka program ka jongi kabang yai kerteng na kamenta shakalasai ka jingekran halor kimat bat menta ini ka kenti bat nga ngidon wenik samla rangba u blalong nong yelam apo kaseng kasi students union akipor ba menchwa du usnam arjar du arjar kan ba sambal jerwa ba sam yai kublei pi shakani ka program ka jongi bat ya kejing pelat por ke jongpi bani don ringkat bangi bangi keren halor kimat ki bekta ya ke lang sa lang ke jongi ka bangi perkhat pan penwan dur ya ka na benta ki bala shai ki pateng ki jongi ki banwan di ba sam ka beningkong ngakwa ya ke banbu ya ke jingkeli na kaliang ke jongpi komunong yelam bo menta hapo kaseng North East Students Organization ki ba POE ya ke ba kimat ki ba don kam bakani ka than chte lamingi bat bakani ka jala ka jingi khamtam kari khasi jantia ka don kam ban penkhia na kita ki jing ke bangi kendu manla kasngi ka bening kong hi nadu mun shwa no dan hapo seng ki siuru bangi dan benta bat ka North East Students Organization ni hi ba ka than chte lamingi le ne ka North East ngi ong oi ni dan ki jet rio ki berpat hadu kata ki bedai ki trai muluk ki ba yem po kini ki jela po ani than sti lam ni parga jingi hi na kadau pangilong kita ki repat hagade ka ri India hi bor ko we ka jingi ka long ba ka jingi septi ka long ba yong isha telem no ki wi pan ki pa ki na po ki jela ba per jo ri India tingi amat na mun shwa biya kren la kalong na kalyang ki SU ne na kalyang ka neso ne na kalyang ji wei pat ki para seng samla puli ki hi ba ka jing ban petikra bangi ka slap kerpang ka dungi kanang yai ne ba kanang yai roi na koi ka pos koi pat ba halot kata bangi don kam ki jinge da ki kerpang yangi kum ki pa ki jela ba per de halot ka de ba kajela Arunachal, kajela Mizoram, Nagaland, bat dang mencap senam ni ba kajela Manipur kilayo etaka LP nak sarkar India. Di ka nesuhi bat ka TSU na duk menshwa ni ai dawa ba de bandar ka LP po Meghalaya bat kumjuru hai ki wei ki jela jong ka than stilam mi bro ko na lor ki wei pat ki jingada ya ka khando wa siap bat ya ki mar ki mata la ne ki ta ki mineral resources ki jingdon jing jingi kum ki jai mineral pa ha ki jela ba per ha ki akan dia than stilam mi bro ko ba sam kindiat ngan ngam ya ka balalet nyo ka por ba pilong kum president jong ka khasi students union ba ngitep ba ka diga seng ka bla seng usnem khat khandai spa nyo pupra bat nadu kita usnem ka ki issue ka labu ki bun ki mat jingdawa dei ba sam hadu menta kenti ya ka baga jela kan rakhi ka jing tap sau khandai snam ga jongka nyo ingi dang bun ki jing bat ki bun ki mat jung ki ba ka seng ki issue nadu ki por ki ba kala seng ya ka ki bu ta ki jing dawa shimla urlong lada phila ban she thu ki daw ki ba pelong ba nang hab ban beteng be ki jing ya ki kalong ke ba subsi ba nadu bla seng ya ka ki issue hi ka khnai spa ni popra nadu ki por jung ba Michael Sim bapan porta yang tajing ba buling do ter ki nangilam bami la koi ka pos koi pat ki mat jing dawa hi ki dang yai ne bat kata khamtam me kamat ILP le belai dawa na du snam ka khandai spa proposal de hendrai hadu mentahi ka sarkar jela barkum ju ka sarkar India kampat penurlong kita ki mat jing dawa jingi kene ki ka songsi nor ki wei pat ki mat ki bakta ya ka yang ini menjadi benda repat hendrai kinongelam na koi ka pors koi pat ka seng na koi ka pors koi pat kana hami sasuro manyai dawa ban perlong igini mat jing dawa wa subsi ka long bangi iwa ki pat ba ki dawa ki seng ki dawa hendrai ka sarkar adu ki poro benchwa nadu miyo ala ka jong jela ki sarkar adu benchwa ala ka long ka sarkar jela ne ka sarkar hangte hapo sarkar preng hangte po Delhi kimi kita ka jingdan kamu jingi dan kim dan kita kamon bikin le ke menta ban nyada ingi ko jat menteri pa ti de hlor kini ba
ke seng bagi nong yalam nak kawai ke por sakoi pat ngimla ban chui la ngim yo menta ngimla ban chui la ngim yo la sai kita yang hapan yai dawan nak kawai ke por sakoi pat nak kawai ke snem sakoi pat wada ka simpor ka no ru mengin yo kita ki hok jing dawan jung asam ku ban chu ong no hi ngilai I ba ki boni ki sang balang kan thop ru ki issue ki don ki president ki berim ki blalong ru kum kita ki nong yalam seng sain perthai henrei ka ba susi pat kalong ba endala poi pat hakatu ga jeli ni I ba makiru kim shimlala pan le I ka ka daw trai lang na ga jing I ga jongpi ha ga jing don ga jongpi hakatu ko por kum nong yalam jong seng ki issue hot ka dei ka ngimla ban len ka jing shisha dawa ki nong yalam jong ka ki issue ham tam ki presiden ki lalong ki menteri sarkar hapo sarkar bo fer re ka jo ko poru i haban sulthu ba la rung hak te hapo ka jeli jong ka sanyi hima sima ki don kam ya ke jingbun lani kita ki number ba ki o ten rei ba subsi ba hoi ki nong yalam ki issue na ru ki por man charge ba bul ki lalong ki menteri ba pol bat kum ta ter ten rei habai kran ni ka sanyi hima sima ba ki don kam ya ka jingbun pa jong ki ten rei ngimi I kita ka jingbun pa jong ki mar kin da po yang te kita job tamarway lani arngut te ngimla ban batai shai beli kimla ngatrai maki kimla ban batai khamha beliไปkimla ban put ulong ini jing dawa re ka jing ingin na bar ngi suthu ba ka jing persyang juki ka idon henrei haba kimdon pat ya kata ka jing bun pat atau number po kasan hima sima ngatrai imat ka bahaya kiru ban pen ulong kita ngimat jing dawa ba ka seng ba kipat ba kiai dawa na ko por se ko pat mar ka seng ki issue ka dei ka seng ka blarim da perkhat na kaliang kini kisang balang ki bajuyai ban dawa pat pan yaki na kamta ka bha kamiat jong pat ba ten ring hatung yo I nem ba kala dei ru ka por ban na kaliang kumapi minta pidon hapo ka North East Students Organization ban pen so thu yu pat ba yaki brio kumno ba ki dei ban jet bat ki ban mi khmat ya ka constituency ki ba pher knang bangin yo kumapi la ong ba ni don kam mi ga jing bun pa ban la ban pen urlong ki bun ki mat jing dawa kani de ka mat ka ba dei bar ka ba yar hadu kata nani ya keren di kata ka wan na do nang the na po election commission of India idon kam mi electoral reforms mar he India hot ka dei ka recent char pa ba budget u pa ba re ha jo ko poru kam na ka jing te ino ru ban ele election bar kalong ka ba hai ru re ha jo ko poru u pat bo job ya ke election nani ya keren u brio boyo tang khat san lani 4% na ka vote jong ki dong thap ru la ru tam tang si vote la job te uso ong na banga nga mi khapat man tai pai ba bor khoi re kam de ke jing sisa maru yo tang khat san 4% na ka vote te electoral reforms ka di ke ga bodon kam ba ka jo ko poru ngi ki pai ba ki budget ru ya ban so tho ila ya na ko ga por so pan jan man ki election na kaliang ki SU ringkat bat ki sing bhalang hi ju ya na ko por so pan yim ong ben jet ini no ring ong ban jet yo brio ba kum ki pai ba ki la ban cha nya yim dei ban shuya nomor kadai ga jing sharu ba ka por election ka long kata masa na do ki por man shwa nga trai ki brio chingi ki pat so tho ya ka jing long serious jong ka kam election rei ngi shem ya ka kum kata masa mar men shwa ki mat ki jura ki kham duna ki bolong kata hadu kata ta ga jai ben rio terei menta ngi ba ki mat bat ki jura ki mengya kren ki long ki ba kalong ka yap ka im jong jai ben rio te na ngi jit ki brio ma trai kum ki pat ba ha ban so tho om dei ka tamasa ri ka kam yap kam im jong ka jai ben rio bat ki pateng ki ban wan ki khindiat ru ngan chu akwa bantep mar dei tang manga rei wat ki pat ba ru ki kwa bantep mar bun sian ni ngi judon ni ki jing yaki rei tang ba tang katu kan ni por pat ngilap no ba kita ki jing yaki ki syukut no hang tu lan ye kin sab beteng biang pat akwai ka por ki thai ki daw ki ba pelong ya ki sang bhalang ba teng ni ong ba ki yaki tang sipor na du man shwai la I ki jing yaki te bat ka de jing shai ru ba teng ki jing yaki imla ban beteng ya ka lan ban sustain ya ka ba ong ten pareng ki ba bon ba ki daw marngi ki dei tang ki seng bhalang ki be ki na man ta jung pat ba te
ngai la de simet bangla abat kumu presiden ki SU la pusnam ila ilam ki jing hi babun ma ting su thu ba ka ke jing jong ki briu jong la jong chwa khna seng ki jing kandu jing la ngi don ki ki ke jing jing ki pat ba be kandu bat ki babun ba ki jing mo de re haju ko poru lada ka sarkar ka khot no banyak kran tikum kiseng bahalang kemla bon ong bala khot sarkar banyak kran inum lek banyak kran gini ki be ta ka por pat ba ong begini kim kwa ban don ka ban solve ya ka jing ri ki kwa ta banyak ki de ladon ga je kran ka sarkar tengok ong tong ini pej ini lek komno ai por ini bagin pej ikini ki mat ki ban long komno tikum kiseng bahalang ru atrai kam dei ru ta kapop jong ki ban ailat ka sarkar bakan le andai ka sarkar ni ina ka wei ka por sa koi pat na i bala paja ka jing ki ila klet no i ka mat ru tinga so ba sarkar hi ka dei ban sya ban keno bakam long serious si kinu gini ki mat i me ka dan ada ki por ko menchwa de ngakan mau haus nam arjasan habang ya ki ambu si isu ya ki hado lai banai chiteng hado ba sarkar ha ka por ba sarkar la form ya expert committee ban bakin ai jingmut kumno ban le ki ambos ong to sange ki yong marngin atip la tang sange ki ka sarkar kan sa shimsting tiga ji ki ka ya bi bro si wa to ki por hado bakan expert committee kan ai ki recommendation ka bang sarkar kala pentri kam kita isa sange ji ki tingi i ba ka sarkar hi ka de ka wei ka ban penlong ji ki ba ka sarkar de ka wei ka ban pen sange ji ki da ki jingmut hok jong ka da ki jing tri hok jong ka bat ki jingle hok jong ka mo kata ki jing ki kinum dan hiru wei bakwa ban ki ban penjenjar yela de ban penjenjar ki pajba ban penjenjar yang sam di henrei lada ka jing bomban se ki haban shim ki rai balak sarkar kam sngap ki jing ekran ki jing tho ki jing ekran ko ga por soi pan ka bakut di stang ka jing ki te wan agi jing ki ne si poru henrei ngi sngo ba ki jing ki hi ki ba pelong ya sarkar ban hab ban kindit ban khot ban yakran ban ya penbej ikini kimat pej gane ka JKILP arjar khalai kane adu sau banai ba sarkar hadu banai Disember ka khot ban yakran ban kasami kane ke MRSSA nomor ko ong ba gimla ban pentikam ga ILP ha kata kapor te de halor kani ba ling ba ka JK kisami kini MRSSA kasalam kami kane ka entry exit point ba mentah de wat habring gi ki ringi i kat no snem ga simpor sarkar ban pendep i kita gi jing pular gi jongka ba sam su ka donu ko wei ka ba tep ngilayat ya ka ban yo ban ya kren baki pajba baki ong ka jingbon palat jong kisang balang ru ka pentoko habede ban pen urlong ki mat jing dawa mana ka ki isu ngilai ba bo kimi bon tlik sang balang na ka jingpat bede ba ka ki isu ha ka jing yade ba ka ki isu ha to pi shim ne em ba kataru ka dei ka wei na ka jing pendoko ya ka jing yaki ngan syukuran kelumlang ni bar khot mo ha ka ni ga ri la lut ka ri sanchar pai ba om don ban la ban khang ni no ru ban thao ya seng balang te henre ka ju ka poru ka ban kham kong san ka long ka i ka jing thmu ba thao ta seng balang ala ka jing thmu ko long ka ba ka long ba bet te ka dei ka jing nong sibun ba ya ki pai ba jongari hi bor ko we te hot ka jing bun seng balang ki bun ten re ka ju ko por la ya trei hok ya la ka bentai la ka kam ban ya pej bet ya menta ka jing ba jong pai ba ka trai kan dei ka jing sarkar hadu kata kumno bahkan pej bahkan penwandur ya kini seng balang bor khoi gi bobun nomor ba kan umla ban pej re la da ka jing thu bda ka long da ka boi pat galenti kata te ka long no ka jing deko no ka jing trikam jing seng balang re ngam i ba seng balang bor khoi ki long ta re bobun hi seng balang ki don la ka jing thmu ka bahok ka jing thmu ka ba shisha ban chakri ban kit lem mi ka ling kor ka ba khia jong hari ba la jai ban ri hi bor ko we ling ba jing tri jong ki ha ki babun ki benta la ki jong ki benta ki don tigi sngo bangi don kam ki seng balang re ka ju oporu long ba ngin ya pe hok ngin ya tri hok ob ba ngin sha yalam bakala sha pen su bakala ha ki bai pat ki bor ka ju don ru ka jing kendo na kaliang ki bun balang ba ki politician ni te ki nong lam seng san perthai ki jupenon kam ye ki seng balang
but teng ru don ki bada I min sim badi ban pen kha shu ki sang balang khanang ba ki ki mat jing dawa ki jong pi kin tlot no bat ki kin yo ban tulun pat dakwai pat karkom haban pentre kam ha sen char khadar ya kata tingim la dan ba ki don hi ki nangelam seng san hima sima benta ka jing mentoi ke jongki benta ka san hima ka jongki ki pen mi ki seng balang ki ban keren ban ya ro ki ban ya sha ki ban ya dai ki ngai kita na do men shwa mdei tang ki nong san hima ro wat kini ki company ki bawan sini ba feru ki ba perkhat ban khlong yi mar po khando ki jongi ki tur ki pen mi seng balang ban le persha ki ni wi seng balang ba persha ki khanang ba la ki ong bi keren para seng balang kanu ka jing tlot no jing ni ba persha henrei la da ngi haban so tho ba bobon ba ki briu ki la ban le kum no ru la da ngi yeng ba ya kanong rim jong hok ba ga jing sha ngi nya bi sakhaman dami kanu pho ti seng balang ba persha ru nei leira ampher re na mar habakut hi da fi yai ne da fi yai pentulun ya ka kam ha preng ga hok ba ga jing sha hi ka sapa hawi kut ba kani ka mat thong ga jing kren ka jong ni hawi de kini ki benta ngakwa e ka ban yo ya ka jing pasat jing mut na jong pi ba kumno thangi la ban wan ra pat ya ka jing tili khnang ba ubrio banabar lani mender unum la pat ban penthut ya ka no ka jing dawa ka jongi ne ka jing tri kam ka jongi thai da ka no ka linti ngi la ya ka ban wan ra ya ka jing tili mangi so tho ba ka jing tili ka long ka bor ho ga jing tili de ka bor re ka ju opor ru lada nge tri kam hok halala ki jeli ha ki lala ki benta klem dia pen de benta ka nu ko jing yo nong simet nu ko jing yo nong ya ka yeng ka sem bila di simet ngatrai ki bri ko bana baru ki num not ban slan ban le ki nu ni ki kam ki ban long ka jing tho bria yangi mo jai meriu dan ne bakin sim kabu ya ka jai meriu jongi re la da ngi kum ki brio hi simet ru na yong pisang phalang simet ru ngi perkhat ya ka yo nong simet ngi perkhat ka yo nong tang ka yeng ka sem go jongi bat ngi pen ye sibur ba ki tang na ka dau jing yo nong jingi klam na perkhat pat ya ka jai meriu la jong ya ka pateng ba menta ba dia pateng ban sawan hang kata kapor ba ki brio ki banabar ki barjala ki company ba feru bawan ki seyo bun busuk khli hang ne po kri jungi marba ngi perkhat ya tang ka malade tingi di ban klet ka malade ri ban perkhat lang menta ka lang asalang ka bahalang jombar khoj ba kham tam ya kala wei jongki khon ki ti jungi ba sa mentang in kren pat ha be dei bat kawai na ka ba ka ke issue ka ju rakhe kerpang kata ka de ka sngi kersiu thia ya ka jat pen rio kata ka long hau banai ya yong sautrik jumnai ya yong ka ba ka ke issue ka hakan chu pen kan ma pi kum ha ka por ka jong pi ka don ka jing pen kersiu thia ya ki bon balang na kan mau ka sin baning kong ba ki issue ka rakhe ya kan dia ka sngi ka de khat khandai spa khan phulai habangi adopt ya ka constitution jo ka seng house nam ka khanai spa khan phulai sautrik ya yong te bat nai do iti por hi na ka stem sak wai par kham tam stem halien nang yai pen he ya kata ka jingter siuri jongi maring i ba ka chai brio jongi teng ngi long lingai ngi long yo thia ngem long pek ngor bat ngem mi ki jing bat ki jing ma ki saw bawan te wat ki stem na sudap ru like no macam stem ba ka don no ni ka pandemic regi ni stem ba dap ru ngi kersi gari halor ka jing sha ru ban ben ka jing rung kerthap jing brio banabar bat kham tam halor khai ke pateng bangila le survey ki ba fer ki ni stem bladap nakalyang ka KSU bladap le bat ba halor ka khai ke pateng ban kersiu thia i brio jing bangin bat hi ya khai ke pateng khalang ba kum ka jap brio dangila ban bat ya khai pateng la ni kata ka economy hangi ka jap men rio ru kan khlan ti ngaget man tau snam ru nakalyang ka seng atrai ki la ya perkhat hi ki no ngelam ke sepet ka por kolong kumno ka perthai mariang kalong kumno la thai ken se perkhat hi kumno ban le ban kersio na ka por sa ko po la ko por sa ko pat ya ka jap brio jungi bangin long bakendit ben rio bangin yeng bangin hi shai ta ki jingma ki ba ap ingi ku jap brio na dangi nang ya yo thia na ko por sa ko pat balai thai ba sam ngi kwa ban yo ka jubab nga thai nomor
phiru philala ban natrai philangam jeliu khindiat amarba habidei pat bat nio ya ki pat ba ki jongi ba teng ki bakrshani ge jingi ki habadon kanu ge jelang ki de hitang ki nong yo lani ki ta ki pat ba ki bawan ki thain nong kendong Henry habai pej bat kani urban sector ki pat ba rilom khasi jantia jongi kimde ki badami shakhmat pan aye ke jingkershan ke ithrai ka dawba halendat jongani kata wa ong phi te ke jing shisha ba hi babon hi wat ngi la tari kam seng na do menchwa ru ki ba long kinong kit kam jong seng ki de hi para samla ko mangi bewan ho ngi ko bacai bering dan kelas henrei ngemla ban len ba ki don ki ba kham ruspa kham long kham tam mani ki bai bagi don tu bolong ki middle class bagi lower class ti ki babun hi wa ngim je kran pai bai kata henrei kata ba ong pi di Indonesia bagi babun hi ki noket kam jong seng na lu ki por menchwa kham tam ki por menchwa ki de hi na po ki middle class bat ka jingyo jingkot ka ba kham duna ban na ki ba kham duna susu henrei ki brio bala kham ruspa ba kham bit kham biang ngamtip na kadaw balik kim chu kham penyaso rimenta ngai kelas sang don ke jingkala ba imat ka jai menriu wala sang suthu ya ka jonon kam jingi ba ngen ya no senjang ya ka jai menriu leng ba ka jing don ki seng balang i menta ba ki babun la ki po ki yeng ki sem ki ba bit ba biang ki penyaso shek seng balang la kalong ki siu ne ki seng balang te ka dei ke e ka dak ka ba ki brio ban asor ban anong kondong kilas dang bat suthu ya kata jinon kam ban klan ki seng balang klang bakan long kacing dai ngi ngojai meriu bat kani hi ngi kham tam ini por momenta kelas sang wan kelas sang ru tika dei ke ka dak ba bangi kum ngojai meriu nginang yai klan na ko por seng wai pat akidon du ki jingkno ba samo tang banyo ka jik panchai na kalyang ka jongpi ma philong ru unong ilam seng balang blak khamsan lai perkhat maro phi mi khmat ru ya ka neso kidon ki jingkno ki ba ong ba habarung ha kinu ki sang balang yo bun ki jingmen to khamtam e kinong yelam henre ki bobot ye kinong yelam lani tang kum ki dekhot kim don kanu ka jingmen to ye ki hadu kanu ka dei kata ka jing shisha ka ba ki don kum kita ki jingkno sa ki jingkno hi na do menchwa ki don mo te henre ide ki pat bai ki ben saki kita te ki jingkno jingtho hi kot khobor la bon ba na ki por ri phos na menchwa ti henrei ki pat ba hi ki ban sakhi ki ban pet ka dei ni em ka jing sha bol kum ta habangi don ha ka seng akren ni ka seng ki syung gi long kum para habaya syam jing e lang teng nong yalam le dang gi je khi ma sarkar sene ka ba use bit da ka bor ka ba pon kam da ka bor habrang ji khi cha thwet ki nong yalam ti habani phet re siki jaka ki bom kat chi bopoi te henry bon ong ban yo jimen toy kinong yalam te ngami i do menta re nong yalam hi bor ngi habat so thu ba jing long nong yalam ru ole ka jing long kum ding sen do habadon no ka jing bakala usha nyon nyong yalam habadon no ka jing baru ke ro nong yalam te kum kinong yalam hi ngaso ba di ban shimi kini gi jing kan tho da ka ba khut men sem ba habangi klemle ikano gim de ban sungmo regi jing keno bargi bubun ki bri kem kwa bi seng balang ken klan kem kwa ba ki wei para samla kinia penyaso seng balang ki bateri hok ya ka kam henrei ka bubun ki bri ba perkhat na banta ka kam ki simet ki kwa bi seng balang ken tlot te kini gi gi jat jing ken thona do men shwa ki bami na ko ka por wei pat ba ka jing long seng balang ki yo nong tangki nong yalam rega ju por pa no ki ba ka jingrung seng balang khamtam siki su hi ka long ka jingrung jong ko bi ka kajat sapo jil to basa menta pengin poi pat habede pat kini ki mat jing dawa ngin kham ya kren menta lor ka ILP ka inner line permit nama kumba phila ong hi ka de ki jing dawa ka ban adu ki por ki menchwa ba ka seng ki su kelas dang ya ka ban dawa ya ka
ya minta ngi kren ya kani ka minta ka ba minta ngathai da ka no ka lat ka linti hoj ngi ba sarkar jala kala manjur ta ka resolution henrei ngi pat pa kadang sakut kum ong no ang thia nong ba Delhi ya ka ba kum ma phir kum nong yalam jong ke nisur plus ran iki ta khot jong ki issue ki nong yalam jong ki issue to ka por ban lej ya ka ban pun urlong ya ta ka jing dawa ban yo ya ka LP ngathai de kanu pat ka linti minta bangila ban yo ya ka LP namar ngi i ka Manipur kai ki tang sipor ka yo pedang no ya ka LP menta ka long lo ngom tin phareng ga bol ka don hapo ka kut jong ka soka India ti nadu bingila yo ya ka ya ka ri India ka balaj lut mo ngili i ya kan ta political injustice ka jing sha le shiliangi kaliang ka sensyar ka khadar nadu ti kipor ka jing perung jubor ingi sepo ri India lingba ka jing paksan soi jubor ka instrument of accession nang ta ka jing penhab yangi po ka jala Assam hadian kila a yangi ka jala la jong nang ta ka jing penhab yiki benta jong ki jala jong yi po ka Armed Forces Special Powers Act ka bagi sipai kila amen le kat momon hai ki jaka te nang ta ka jing i jong niru ha po ka thama bile ba ka China ya ka than chi lambi po kan thup lang ka jala jong yi ti kini bor khot ki ki ke ba ka sarkar India na duk la yo independence hadu menta ka le mena ingi bat ka jing penteri kami ka CEA apo ka than chi lambi wat la hadin ka je kran ka din ka je ki ba sisnam kilo ong to ba in palat no ya ka Meghalaya ba ka di ka 6 scheduled area kata ngi ka de jing kran ha ka wi pat lenti tinggi i gini jing le mena jong sarkar India ya ka jala jing nu ki por ba ka India ka yo ya ka ta ka jing la do jong ka ti lada ka sarkar India kam a ya ka LP ka pla dawa de ki post lam ki pai ba jong ka jala jing bat kum juru ka Meghalaya Assembly bro ko hi ka la pass ka resolution ban pentri kam ka LP hang ni kam de shabar jong constitution rigari hapo jong constitution ada sarkar India kam aya ka taru pen i ba ka khanyangi ba ki dei kum ki colony ki brio hang ni gen sensyar ki kum ba sensyar ka sarkar pareng bangin le kat momoni ki tilara kam aya ka ni ka pen i ba ka sarkar India sakawai pat ka political injustice kala le persya yangi mu ka jai menrio tingi mu jai menrio ngi haban perkhat pat lada kala rashi shaban mai ngi mu jai menrio haban perkhat pat ke i bangin ya keran nang ni sakmat dalang ini sai biang ki dulir ki bang ya soi ba sar India ka jinglong nong India ka jongi ciprung jubor ngi hari India ne ini perkhat ki bai pat kelenti ngatrai ka por kan sabatai kumno bangin ya keran kumno bangin ya perkhat ya mentang ini apshai ka rai jong ka sarkar India pi inam ba ka don kamru bandon kata ka jinglong dukhi na kaliang jong kini ki nom ikmat jongi kin ripongot ki nom ikmat ki badon menta po ki terbar tho an namar ba ni i to ka por namar ba ka don ka jingi ki po ka jala bar ko wei na ka por su ka por ka tayo na ko ka tayo ki her se Delhi hendrei menta ngi i ba kamsum la long kumta hendrei la shumi tang kot khobor ba ni abbe ya kata ka rai na ka sarkar India hato ka dei namar ba ki nom ikmat jongi hi ki dei ki ba kwa tang ban pendap ya ka e jing dawa ka ba don hi po ka jala tak ba pas ka resolution bat ban le Delhi tayo na kateo hendrei umpat ban budien pat hadu ban de pedang ya ka kalau ban long kum tang ba mo hiru ba le se ki babon ki ngambong baro yo babon ki kidan ki bom nakwa ta ka LP ru hendrei ba dei ga jing dawa jong pat ba jong ka jala bar khawai i hab ban chuya bot la ka bot lang ban pen i bangi bro kan ru phumut ngi kwa ya ta ka LP hendrei kidi ki ju hi ki brio ki badal na do man chwa ki bakaran di ki wi pat kisur ti nginum la ban tip yo menta di ke ju hi ki brio ki bo ong hang ni ho ja LP kidi sidel hi ki ong em nai ai ka LP ngimla ban batai nomor ba ka jinglong ka san hima simahi ke bobon sertap mde tang ar sertap te hendrei kita bar khot ki di ki jingle ki jongki hangte hapo rengi ngin pej be ke ga bami sabar kan ke bami sabar bat ke ga jubab nakal yang ka sarkar India la rakam ai ru garin ai ka daw bale kam ai hang ta tingin sia sai kan
tu PE nam kalak ban long du nomor kadon ka patronage ba ong no ba kidon ki kersan ikini nomoi khmat ki jongi dagini ki bar jala ki bla shong shnong ngani po ka jala ka jongi bar abaso tho hi buna ki kim kwa hi ma ki ong ba yo ka thut ya ka khai ka pateng ka jongki kalak ban long kum taru mo ong mene phi ba hang ni hapo assembly Meghalaya kila ban ong ho dari ki ju gi brio hi ba su ba ka jinglong nong ikhmat jongki ka dei ne ki bi pat ki chai men rio le si kila ban lei pat chi kin ong em ka tu ting chong ho en re nai pen trikam nomor bangi don kam ini ki brio te kalak ban long ru ba ka sarkar India hang the BJP kalai i ka Assam ba jagam tu kalai i ha po Tripura kumlo ki trai muluk kila kalaret pa ya la ka jongkari kila i ha po Assam ba komba Shipo khat bai ki district ki trai muluk ki Assamese kila long red pa lesi kala bende ka kom perkhat jongki ru ba ki i ba ka Meghalaya bla dan lupa ki bai pat ki jai beri ki barjala bla dan la kalong haselong dan ni ki Jaka Mamadan Cipo Garu Hills ni ki wi ki bentai border area ki Jaka Khaput kila ban long ha po kom perkhat jong kiru lese ba ka Meghalaya ru inam ILP nomor balai kadang dan ha po jing temu jong ki ba hang ni ru ki jai beriu ki trai muluk ha ka wi ka singi kin salong kiret pat tingim la ban tip kala bandai ka taru Assam shubul ladang imyo ya ka ILP ka jing menjur ka ba ka sarkar India kan ay ka ILP yangi ya ka jala ka jongi hot ngidon ka entry exit point ka bang yong bangin te lakam ya ka jingrung kertap jong umenderi bang yong ka influx hatu ki ipat kilat kilinti ki ba ngidon kam pat pan perkhat thmai hoi ngila don kila ka sarkar jala ka persang ban pen snothu ba inwan ra kita ka an henrei ngadon pat koi ka nuksa bede bat koi ka snong hapo kani kari khasi chantia ka jongi kata ka di ka snong mairang ya ka baki kadi ka dorbar snong ka bakhlan bat u menderi umyo ban wan ka bede ba khai ka pateng lani ka song mandu hatu ngin thamu kum kita kilat ba ngidei ban pen khlan da ka ba wan ra pat ya ki rukom perkhat thmai kadai ka jing si samo ba bangin ya dai la ka jong ka ben rio ngidon kam sibun ka sertap hot ka LP kadai ka wei la ni ka wei pat ka an ka ban ya dai ka jing rung kerthap jing ki brio banabar na ta ka jing bat ya ka khando ka siap ka an ka ban khlan ka bolong ni ka lan transfer ak wala dan ki jing pen kala hang le hang tai ro kham pen plot ya ka ne nang ta ka ki sengkur nang ta ka dorbar snong ti bat ki dorbar snong hi bobon mentai ki trikam ko dan bai ar ki ba light ka jing trikam ka jong ki kita ngim la ban kran nomor ba kin dan hi hang no ru ri ki dorbar snong ki de ki bentai ba kong san ba jong ka jai beri ko jungi ti lada ngi hapo ka dorbar snong rang bon ki trai muluk ka dorbar snong ru ka trai na benta ki trai muluk re ka ju hi ka dorbar snong ka ju ka institution na bon pat di ki jai ben rio maka kan mla asu ban kran na benta ki trai muluk mar maka kala long ha jing ret pat bat ki jai ben rio kim nge chu bat ki le kat bomon ki sensyar ki penya kat bomon te kham tam gi hang ne shalong ki don ki dorbar snong bla long ta kerteng de dorbar snong han rei ki jing trikam chu ki bagi lai det pat lagi dula pat kim la asu ban pen trikam ki kita ki riti ki dustur jengi kum kajai menteri khasi ti henrei ngi dan kam ban yai pen khlan ban yai ithu iki da ka bor jong ka an ka konsel kala thau tu ka an rei kala sakut bo governor ta la bun snam ban bagi dorbar snong jengi tang shu ai mokot duma ki brio po ka kuot ki layap nomor belai ithu iki da ka an te dan kam ban ithu iki da ka an ban ka ju ka por ngai pen khlan yai penjana susu ya jing terikam jingi hagi dor par snong khlang kin long jing ada om tang snong jongki re lingba ka na ka wei ka snong sa ka wei pat kum long jing ada ya ka chai men ri hi bro ko basam inkren khindiat pat mentai pikum ucharman jogani so namar phil ka neso ka de ka seng ka balum mi kini ki seng jo ki samla puli ba ono ki students organization PE apeng kini ki jela ki bangi don pratli ki jela po kani ka than chtai lamni
kanu na preng kini ki jela kapla mat saya ke jing e hagbai dei pat ka jing sha le ban ben mar ka jing bun pat kala ban ta ka jing don hi jong ki mender bat kumbang itip hi la dir ni ong bangi dei ki ret pat andre ma phi ba phi la sang menta spok kini ki jela ba per lada phila bani thu lam yangi khna bu ki pat ba ki pa pet kin tip ya ka jing e ka i ba ki wei ki mat ba khnang bangi pat na gamta kala shai ngino me tingkho ko mi kita gi jing e ngathai ke jela hi ki pai ba hi brokhai nge tip hi ke jela Tripura ulamat ini jing e nomor ba di ke jing na ka jing bha ka jong ki na ki por man chwa ga ba yo laj lot ka ri India ha ba ka don ka partition jong khat khanai spa so punyo to por ti kini gi Hindu no po Bangladesh nomor Bangladesh msha de ke East Pakistan tigi Hindu no po East Pakistan ba khot menta ka Bangladesh ke wan patch po India but usim jong Tripura u isne yeki waila di pin rung sa po Tripura bikin sa po Tripura ki Hindu tenang ta ka don sa usna kha khandai spa nyu puai badon ka to ka jingle thama ka thama Bangla mai ong bakari Bangla kai le persya ek sarkar Pakistan bakan yo la ka jong jing la lut bakan yo ka jong ri dia to ka por ki Hindu ki phet biang na po Bangladesh ki wan chapo Tripura badon ki badon ru chapo Meghalaya jungi te kane ka jing mai ka jing rung jung ki bri banabar bat ki Tripuri ki de ki bri ko ba ki isne ki abagi dan marjan ki ailat ki beken rung suki kini ki harbangali buan na po Bangladesh kilalong ki he pat kala yakini ki trai muluk ki ba ai jakari ki ba ai bam ki ba ai ka jaka bikin thia ki ba ai jan ai nap ki ba ri ba sumare ki tikisnam te mentangi i ka jayu ba ki trai muluk ki don stang arpusan laipau nakasispa bat nyopo pusan la dei ki barri lani kita ki Bangali bon Bangladesh bat mentai ki sanchar khadar ye khai pateng ya bor khat ki abal dun maki om de tang ataru re ki le ben ki trai muluk ki nyon ben ki kem ailat ki watang ye ki jaka ki puta ki jongki kem ailat ki watang ban dawai ki basong hok ki jongki bat ki jaka jongki ri pen kala karteng wat ya ki ying seem ru ki persang ban pen kala karteng tikide kini ki ai bang i bang jela Tripura ka blai kentu kini sibun ki jing e naka jing bha jongki naka jing ri jongki naka jing ailat ka jongki nomor bi isne baki long ki refugee petwer ti ki por re menta kita ki petwer kita ki refugee ki ba yo e kata ka jing i naki maki pat kimpen i ke ju jing i kimpen i ke ju jing burom re ki nyon ka lai ki ti ka ba isher khai menta ka de ki jela Assam ka ba jan bhawan ni bangal ong mane ba khatwei tli na ki district apo Assam ki Assamese ki lalong kiret pat ni apo Barak Valley ke ai baja Silchar Hailakandi Karimganj bagi beriu jungi ki bedon hang tur ki cha nyon na ko wi por sa wi pat te kini hi di ki ai ki ba ngi kum ka chai men riu ngi di ban kendit ngi di ban yo i ya ka jing cha jing ki wi pat ki chai men ri ki be hajan do ban ngi nai keren ki ba sa ko wi gari ki ba hajan do ban ngi ke ai la jai ki la ngim long ki ba pit ngor ngim long ki ba pikir ngim long ki ba kindit thia na ka ne ka umsa ka ba yairung na ka wi ka por sa ka wi pat ti yo ka wi ka singi ba la ngim la ban te lakam la ngim kindit ben rio mangiru ngim long ki ret pa ya la jong kori ma kumbolong hi menta ngi ki khasingi jo ong ki brio ki ba jamnot pat ki ba ko ban yarab ba no ma wat yo ubar lai bang mi thur ngi la khot be u do mama te ka ei ka ba ngathrai kal atu don kamlem ba kaniru ka dei nala rumpei bangi dei ban pen snotho ela ki jong ki khon ki ti lani kumu khon ela ka jong ko khmi khon ela ka jong ela jong khpa ka dei ga jing sisa bangi din hi kai no do rumpei ho ngi di ban long ki bri ki ba ba ngi im hane ka prathai ublei u ai ngi ki jing im ngi im dei bingin long sneu re ngi di long ki bri ki ba ba re ha ka jo ko poru kam dei pat la ka jing bha ka jungi ka ne lampat sha ka jing jot ya ka ying ka sem ne ka jing jot ya ka cham bri ko jungi kum bo ong ka tien hi ba jamnot kum ka paru sian kum busen ka ban shida than ka ban yap te ngi kum chai men ru ni hab ban long ta
phi ba sam hang ni hatu ka pisa ka trikam nem ka ba pelong teng yangi ba ngin long jamnot la ni teng dalade ngim kwa man le ngi so bo tu dunakam ngi ai no yu hatu ka pisa ka wan nem ka ni pat ka benta ngi kum ka chai men riu hi ka long ba ya kran no kham tam man chwa le ngim pat ni kan du e gi jing e la ka long ka yo kam yo jam ne ka nu ka jing e bangin dum yo e ka bam bangin bam la ngim trei rei menta ha kini ki por ba menta la i kini ki po khat san sna menta bangi kum ka chai men riu jung ngi la sang so thu ba la ngim trei ginum yo bam ti bat kani ke surkom kay rap yangi mo chai men riu ba ki kam ki bangim ju trei men chwa menta ngi la sang ya kini ban trei ti kalong ke hakawi kom hoi kadai ka jing e bang ye kandu ri ka ju ko poru ling ba kan ka jing e mi kandu kwan ra pat e ka jing ba kwan ra pat ka jing kat khu ngi mu chai men riu mala de kim wan gini jing e ru nginum so thu ke ka jing koridor jong ka kam ka jam men shwa nga kan mau kisnam khandai phusan no man sa surok kibri ji im judan ban trei surok judan henry ha gini ki arpho khatsan snam arpus na menta i be kibrio jungi ki sar surok ki trei ki kam ki ba men shwa kim ju trei menoru ten rei ngai i bakani ka dei ka dak jong ka jing ba bangi chai bri la sang ka chok thu ya ka jing koridor jong ka kam ka jing e jungi ka jing em ko jungi la da ngim trei ila menum yo bam na sibet te hajuk oporu hoi ka dei ka jing e dei ka juk oporu la ngi sim ya ta ka jing e baka de jing ker khu jungi ka jing hikai jung blei ba ngin kumno mengin pen songdor ya ka kam bangi trei kan long ka jing ker khu hi mo chai men riu ba sam kindiat bangin kren pat nomor ni habangi ong ba habang ki lani ngi khun persya banyo bidang ni kimat paper ni don kamru yaki samla lani ki bla kham shampang mo phi kum charman joga neso deng i hapo ka jala ga jungi teng ni don ki khun samla puli ki jungi ki ba teng hoj mene ngi lai kren ha be de ta kamat tama ki dang don hi pat ki ba perkhat ba balai ngi don kam ban don hakata kan hon lani da don kameru ban don kan hon re ban snok ti don ki bam kwa ru ban snok ti te ka nakalyang ga jong pi kum charman kan neso ka ba pi kwa ban pen snow shiki ni ki samla habe de ba kumnu ban la de ningkong pat kabaar ka dong ya ka yeng ka samat ya ka rihi kumbang la kran men mo men chwa ngi dang duna hi brio kham tam ki ba labit labyang ki bala kham tam ki bala pa si kerdan ni pa kham he henry kumbang kran pat ba menta ngi i ba shibun ba ni ki para samla khla samla ki wan penya so shaka ki su pachikwi pat seng phalang ru ki di brio na ki ying sem ki bobet bobyang ki jing pas ki jing puli ki kerdan jing kiru ki bala kham sejerong te bat hajo poru mlalat ken don ki brio ki bom kwa bat enum la ru ban penbor ki brio ringi su kentu iki lawa ken yawan tengkat da ka jing wan ka jong ki kan long ka jing sengan da ka jing wan ka jong ki kan long ka jing rap lengba ka jing nang ka jing tip ka jing start ka jong ki kan long ka jing rap ya ka nung kam bang ya kran krang ba ka sarkar kan i ba pleng kini kena ka jing puli ka jing tip jong ki ru kala ya hadu kata te bat nga yai khot ikiru tang ye ki re ye ki pat ba ye ki samla jong ri bro ko bai badada dei badan ka seng ru re ka jing tri kam jungi la ka long ha ka lo kam ngi tre ru ngi tre ngi perkhat amanta ka jing ba jong ka jai bre jungi la ka long ka jing le ka jungi la ka long ka put ka tem jungi wat la ka long ka jing ai khubor ka jungi le ka long ha ka jing tre jungi ki office fair ni ki kam fair rangi perkhat bagin tre na manta ka jing ba tang de disimet re na manta ka snong ka tha ba ka jai bre bro ko bai la thrai ka jai bre jungi ka nang yai khlan na ka wi ka por sha ko bai pa kap aban why not nomor bangi hosnam manwan ngin rakhi kita ka jingtap san posnam jong jingyo ya ka jela ka pura ba sam kum we ni samla rangba ka jing angnot ka jong pi ya ka ni ka jela khamtam ka ri khasi jantia bangi nyo i bangi dei ki blabit labyang but
banginum don pat kanu nu jing sha kan tho na ki brio ki bana bar chong ga yeng ga jongi khnang ba ngila ban pentulun ba kanu nu ka benta kham tam e ru langi dai bangin yakhi tani in pan ya ka hok ka jongi kum kita kiret pa bangi don kam e bangi di bandon ya kata ka sti ban yada yal ga jongari ka jingkermen hi haban long gibrio ki baron ka jingkermen bang iyai kermen ni ke babha na ko bekas nem soi pat na ko por soi pat teng teng i lo odum maka andai ka jo poru ondalak ubeng i lo odum kan sawan ki jat sngi ki ba pernah ki ban thaba ban shai kari ki jungi di haduk ni ka poru nang yai don jingkermen baka jai brio jungi hi ngimpat do jingkermen ngidang yai le ngidang yai mi hamanan thama ban yakun di bat nganget ru bala syamsnam la ngi kenjo sakata kasan pusnam ru kajai beriu jungi kanang yai klan kanang yai roy na ka wai ka por soi pan bagin nang kham tam e nang kham yai sung thu ya ka jing don kam jungi ya ta ka jing long kerpang jungi bat kumno bangin yai penne ya ta ka snap bekerpang jungi la ka long ha ka kur ki khai jungi la ka long ha khando ka siap ne ka long ha khatien ka thli ngidang yai penne ngidang yai pen ruspa ini ai penroy na ko bai ka por sa ka bai pat khuble shibun ba asam ya ka por ba phila plaj ngai nang ni khmat nang yo pat bani tai kirpang abe de pat kamat ka ba ka rikhasi jantia ga jongi ka kwa ban tip shai pat abe de kanu kamat ka bangi don kam ban pen so thu shaki nganget ki pat ba ru ki ba pej ya kan ka program abe de ka ji kren ba kimat bangi lai kren kulum lingba kan ni ka program na komenta shakala shai kan long ka jimin to ye phiru bat kan long ru kum ka jing krisiu thia ya phi but yai don kalem bat ngi kani ka program kan dang beteng bangin yo ban ye kren pat sabat kiwe ki ru pa khmat lani ki nong yelam hapo kani kari khasi jantia ka jomni khuble shibon ni phi ru ba sam bat uble kur khu phi